Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka briu nyotarp. Wei ubriu balek men lek kumu doktor, bar ubala sumara ka hospital silchar, ula pu ya ka wei ka briu ka ba armed hashwa, ba unsha kem hakinong shong shnong, na ba ula le ka kam thok kam shukor. Kani ka jingjia ka long ka ba snow shirkai, na ba kala dan ka jingbam shimkhia jangki doktor, ban penya yaki kam a jing sumar, kumba ka day ban long. Na ka jingbam shimkhia jangki doktor ki ba day ban a jing sumar, wei ubriu ubala le men le kumba uday u doktor ula puj briu hakabala lapno ya u hakapor ba udang thamu ban le ikani ka kam hakani ka hospital kabala rim bat ka bappa bha hasil char ka ship sundari nari shiksha seva ashram hospital yaw ni briu ubala sha kem natip kerteng kum upulak malakar la lap ya u hapedeng kapor ba udang puj ya kalong kami hakaba ki pulit kilate lakam bat khang lat yu bon beteng ya kani kam hakapor ka babiang kani ka jingjia ka pen mi ya ka jing bitar jang ki pan ba ka bajur ba ka bala pen ki win thlim ya ka than hakaba ya dei pat ki rukom a jing sumar jang kani ka hospital ki khubor baneng kong ki pen i bo malakar ula penlong kum u doktor u bat tebit bat ula penlong ya ki jing sumar ki babon jat kentup ya ki jing sumar klem dan kanu ka kerdan puli bala itu ka jing pensisha ni ka license ki kam jong u ki layat klem dalap DNA wala da ka layat slam ka bala penmi ya ki jing kli ki bakhia syapang ki kendon jong ke hospital bat ki rukom pet penia kat ba ka khubor jong ka ni ka jing jia kanang sapreng ka jing ting bat jing bitar kala nang jur hakaleng ki benta jong ka silchar ki nong song shnong ki layalum krui shabar ka hospital da ka badawa ban le da ka bateng ki badan ki kani kam dei tang ka jing le bamman kadai ka kamrunar persya ka jing long briu ong uwe na kinong yaki ni shania ka jing im jongi haki hospital kumno ki laban ailat ya kum kani ka jing le thok ki labo ka ni ka jing kali kat kum ka khubon haki pulit ka jing tokit ka bapurai ka ka kamrunar kadang nyai menta ki bot penyat ki dang tokit ya kinong trai jong ka hospital kinong penyat bat ki ki briu bantep kumno umalakar ulayo rong se ki jaka sumar jong ka hospital patre kam klem de pej benia ki he sarkar ki dang wat benia ru ya ka jing la bandan ka jing ate lok ka bahapo ni ki jing bakla ha ka jing pej benia jong ki tna tre kam